kaba Joshua uang ingin kentin manga bat kaying kejonga ngin sakri tang yaw trai lada mengi kilompa ngidon ye kini katong ngim don kamsu bangin mangkot ya kinong yala nang tai na kiwe kijaka tang na ying la jong ngila pahu kinong yala kinong kren ye tin jong pre lada ngi kum kirang ba ngidon kamon ba bantem kini kamon benong manga kakmi jonga ki kun jonga ngin sakri tang yaw trai kani kasnong lang khoi kani ka paris walang ngin sadap smam bat ngin si tenat ka jingpu jingping jong ki ying isem ki jongi hanrei ka basngau sendai kalong bun di kilong pa jongi ngin julap penduai step ngin julap penduai miet kata kawai ka hakmat kabangi ngi ba menta ki kun menta sumar ya kini kawai ki kun jongi menta ngimlong su ban kren yaki ban senang yaki haka kom ka ba ki chai senang menswa ngi haban senang kun menta haka por duai larangi kilong pa ngi i ba ki kun jongi kala yai bakla kan mau ban senang kun kadai long ba ki jing duai ban yero kun ru long ba ki jing duai ban pen i kun ru long ba ki jing duai ha ka po duai yin yo ai ta penta snow ha kum ki long pa na du menta ngan ong i pi ba snow ba pelai por khnang na ka penta ki jing ka sem hoi ni don kam ban bala ban sngi ban kit nong ban trei ban ta ban kamai ban ki ji hen rei snow ha ai ka por ka jong pi na ka penta ki jing ka sem nak bentai long ban nak bentai kikun kawai keduksa kabagi dei kum kirambang ini ban bunyi keduksa jong Joseph kejing itenak jong Joseph ngang asan ju i bahai Joseph bule ini kawai kata kakam romantik piu i kadon kawai ka prim don kaba Joseph dang nyat rendai keding Maria kesong tai siliang kadang tanjan Jisu don pedeng hang tei rafi pet pa Joseph ukap kemat ya ke Maria hi kum kirang ba ken mau kerjing i kedai benlong barbor hagen gedo dei ban le ya kita kijing le kijongi kiba pensno tenat di men kini jongi hang ta pensno tu ba plan dei kini ke beneng plan dei kini ke beneng ladang yok mat dia kata namaruk sui kak sui kadon lupa hari ke partai ke jongi ublei rudon uksui rudon ksui kenpei rudon ksui cenrang rudon ksui kpar rudon ksui kemir rudon hang tala dia kulmar kini ki atli ki ksui ki baklain bor kami ki ksui rela dangi klain kita ki blei ki jongi ublei pa bat ke Maria ke balong ke kini kenong kablei hang ta ngin siyo ke jik pendiam kiying kisam jongi ya keju kapor kilong kita kejing suk penen ha keju kapor kalong ke dijok ladang kiying kisam jongi kiyomat kejing ye kejing injar kejing kelumar kejing jat kejing pra jongi kisam jongi nyiim ha kedujok lada kiying kisam kejongi kiyomat kejing suk kejing kemen ya kejing snobha hang ta kan kiying kisam jongi kalau long lupa ke peneng lupa bayi nang ni sakmam nga ong yepi batongi kum kirang ba ngin stang swa nangi ngin long kinuksa bapa waju ong su nadu menta kasni bai kmi ki kun pin kin kre pin krum yang nengkong swa na pi pa to pen kre ya ki ngasan na ka bentai ki kmi ki kun ban na ki kun jong pi hang ta ki so pom kelai pi lok pa bai ngakwa ban ai pi kini ka wei ka humok menta bangin long ki long pa ban kin long ta ki pas no trai
ya kabalang saya sen ngan banpiang ini bentar nadu bentar kesni ngin sengotrai kabalang namari kabalang latei halor jengi kirang ba kam semlaong baya kabalang latei halor jong kemau siang hanrei kabalang latei halor jong umau siang tenadu ini kementa ken mau ba kihing mene kin sedap de kilong pa jongi rangkat kilong kmi nadu ini kliman token mau ba kabalang ka im lang ba ka ti jong pi kabalang ka rius ba kabalang ka im kabalang ka roy ka dei lang ba ka ti jong pi karang ba to blai jong ka se jingso blai jong ka jinge ublay jong kicingkat ku unangkar ku ye pikir rangba jong kini pariswalang baro kawai nadui presiden kinokit kam baro ki sub district level ki balang senong level bau ublay unkar ku ye ki rangba ki jongi kenang bakin bit kin biang haka long breu keman breu haka imlang salang haki senong kitau ba haka balang kenang ba kin lapan kit ya kicingkit kebakia na kebenta kabalang en yero yau Jesus Christ